Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharun lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Kajing ai dawai tika ban yada na o COVID khat khandai kan sedang habaro kawai kari India ha ka khat ndretarik menta ubnai. Kajing don ki balakot na o COVID khat khandai ha kari India kala poi sha ka khandai pun rio point sao a na ka shispa. Bat shim katnat rijing ri ka Meghalaya ya barok kilat ban yada ya kajing sapriang kajing pangs yar ha ka jala. Ki hubor ki babnia. Kajing ai dawai tika ban yada na o COVID khat khandai kan sedang ha barok kawai kari India ha ka khan retorik menta ubnai. Ha kani kajing ai dawai tika ka sarkar kalarai ban phya ya ki brio ha karukam bakito ki batrai ki kam ki bakhambo ya ki ha ki jingma na ka bayo ya uni uknyang jingpang kin yo ningkong ya ki dawai tika. Kumta ki banyo ningkong ya kadawai tika kinde ki doktor ki nurse bat kiwe ki nong tray ha ki jaka ai sumar buat saki pulit ki sipai ki nong tray municipal bat kiwe ki kenhuon ki bahap ban mi syakmat ban ai jing syakri pat ba la antat bakini kindon kumbalai klor ngut ka kenhuon ka babuat banyo dawai tika kan kenthop ya kitu ki baladon san post nam shajrong bat ki bam dan kinu ki jingpang ki balane slam bat nang tapat kitu ki badon san post nam shapo kibadon ki jingpang balane Islam kin sayo ya kadawai tika hadin jong kini la antat bakini kidon kumba arphun nyok lor ngut habaro kawai kari ha Meghalaya kajing ai dawai tika kan long ha ki khatwai kli ki jaka ai dawai balajit ha ka khan du tarik ha ka bashis pa ngot ki nong trai ka koi ka khia kin yo ya kadawai covid khat khandai ha man la kawai pa kawai ka jaka balabu bat baro kin long khatwai spa ngut ha ka be dai bakajing penya chaprang ya kajing ai dawai tika na ka bentau covid khat khandai ka sarkar pedeng kalaya tre lang bat ki jilla bat ki union territory ban tait ba ki jingpun khre kin long ki babyang ka khubor na ka office menteri rangba do kari kalaya thuru ba menta kasngi modi unya phalio jingmot ba ki menteri rangba ki jilla lingba ka video conference ban yakran halor kani ka jo kaman Katnat ka koi kakhya kari India kala thu baka jingdon ki belakot na covid khat khandai hakari kala poi shaka khandai phun rio point sao ar na kashispa hadin baladon palat khat khandai hajar ngut ki brio ki belakot na kani ka jingpang kala thu ru baka jingdon ki badang shitom na kani ka jingpang kalong tang ar point iwei sao na kashispa habe nu jor bat ka jingdon jong baro ki brio ki belayo ya kani ka jingpang nadu baka khlam kalasdang Nalor kani kala thu ru ba ka jingdon ke belaklat na covid khat khandai hakari menta kalong iwei point sao sao na kashispa kabalong kawai na ki baduna tam habe nu jor bat kiwei kiri hakabe dai bat ka jingpang covid khat khandai haka jilla Meghalaya ladon khat khandai ngot ki belayo thammai ya kani ka jingpang henin kasngi kat ba at phun ngot ki lakot na kani ka jingpang ki badang shitom na covid khat khandai haka jilla menta ki don shispa anri phulai ngot kat ba khat lai hajar lai spa khat lai ngot ki lakot hadu menta ki balaklat na kani ka jingpang ki don shispa sa phulai ngot hadu menta bat nadu balasdang baro ki belayo ya ka jingpang covid khat khandai haka jilla Meghalaya ki don khat lai hajar hindu spa khat wei ngot ha Manipur ka jingyo thamai ki brio yo covid khat khandai kala nang hiar kat banang mi kisngi kabalong kadak ka ba ai jingkermen haki arpusa konta baladap ladon tang khat sangut ki balayo thamai ya kani ka jingpang kenthop ya lai ngot ki sipai haka jo ka por ladon ru lai phu khandai ngot ki balakot bat kani kala kentiu ya ka jingdon dang jong ki bokot shaka khandai punyo point not iwei na ka shispa hakani ka jala ki badang shitom na kani ka jingpang menta ki don sauspa khandai phongot bat hadu menta baro ki belayo pang covid khat khandai ha Manipur ki don arpu prahajar ndruspa ndru phongot ki belakot ki don arpu nyojar praspa sangot bat ki belaklat no ki don laispa ndru pusan ngot kini kadai ko All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Laitali kijing mlian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjingai iwei na iwei pan. Habai dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya ka khmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang bani le persya ya kijing pang COVID-19. Kani ko All India Radio Shillong ni dep teng byang bat ki khubor
Katnat Rijingri ke Jela Meghalaya kala ong bakala shim khya ya ka jingpang siar ka brang yat menta habun ki jaka bar kala shim ya baro kilat kilanti ki badon kam banya dai ya ka jing sapriang jong ka ni ka jingpang ha ka Jela u joint director ka ni katnat u Dr. KB Sakar ule thu ba ka ni ka jingpang kampat poi ha Meghalaya bat ha ka thain shatila mingi baro ka we hadu menta Henry ka Jela ka long ka bala khre banyale bat khanglat ya ka jing sapriang ka ni ka jingpang siar lada ka wan poi ha ka Jela u Dr. Sakar ule thuru bala thau ye kiken hun hakaleng ka Jela ban pe ngor yo don kis yar ke bayo yakani ka jingpang khnang ban la ban te la kam ye ka jing sapriang ula ban rap ru ba ki briu ki de ban sai khoi bha bat shet bha ye ka dos yar namal ba kani ka jingpang kala ban sapriang nakis yar shaki briu Usiam ka Raj Marwet ka bahap hapo ka hima William ulaong baka jaka ha ka balashna ya ka transit camp ha Khanapara da ka sarkar Assam ka hap hapo ka jing penyat ka Raj Marwet ulaong ru baka ne ka lala ban pensisa leng baki kot kisla ki badon bat ki try ka ni ka jaka bat namar kata usiam ka Raj Marwet ula kerpat jur ya ka sarkar Meghalaya ban ya kren bat ka sarkar Assam halor ka ni bat shimkhya ya ka ni ka kam daga baong balada pensange ya ka ni ka jing kentur put jubor daga sarkar Assam kan sapoi ka por babaro ki jaka khaput ka Meghalaya kin sa shakni no ha ka Assam katayo lekmen ki samla ha ka ri bala tip kum ka yuva kan sedang ha ka khat arterik menta ubnai ya kani kata masala jupun long dakat nat sports and youth affairs jong ka sarkar pedeng man na usnem kum kadak ban rakhe ya ka lingkhu sngi kha jong uswami Vivekananda Menta ka kanti ya kani kata masala penlong online haka bagi samla na kalengkari kini shimbenta haka ban peni ki sap ki phong jongki. U Kiren Rijiju Menteri Katnat Sports and Youth Affairs ka Sarkar Pedeng ula ong bagi samla ki long kiri shot jong ka roi kapar haka no kari. Bat lengba kani kata masa ki samla la kermen ban penslor ya ki haki kam ki ban tay ya kari. U Menteri Rang Badu Narendra Modi unsa ai jingkren lengba ka video conference haka sngi penkod ya kani kata masa. Katnat puli puthi jang ka sarkar pedeng kala penni yaki kendon naka benta ban jet bat penrong skol yaki khun jong ki nong bela ki bela hap ban lik phai shala kishnong namar ka jingkhe jong ka khlam covid khat khandai kani katnat kala le ekani khnang ban punduna yaka jing sange let skol bat jingdu jing hikai jong ki khana ke bakom kita bat kumta kala batha yaki jilla bat ki union territory ban thaw yaki boit ki badon kam ban yada yakata Kita ki kendon bala penmi da katnat puli puthi ka kham banjur halor ka jing ai jing hikai ki khenna ke bala do late school no namar ka jing kriya jaka da ka bapendan kam ki nong 3 months ngau bha ki nong hikai bat ki we ki brio national ki bakwa ban le yakata ki jilla ba ki union territory ken jet ki khenna ki bakom kita da ka bayat na ka we ka yeng sha ka we pat bat pen kriya ya ka plan ban pendung school ya ki khenna ke bakom kita ka sarkar kan penong ru ya ka jingala pat ba halor kani hakishnong ki thau ban penkut ya ka hubor sa sisen pat kimat ki bakong san ka jing ai dawai tika ban yada na covid khat khandai kan sedang ha barok kawai kari India ha ka khat nri tarik menta ubnai ka jing dan ki bakot na covid khat khandai ha kari India kala poi sha ka khandai phun rio point sau ar na ka shispa Bat shim katnat rijing ri ka Jilla Meghalaya ya barok kilat ban yada ya ka jing sapriang ka jing pangsiar ha ka Jilla. Bat katung ila poi sya ka bakut jang ka khubor ka balawan shapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha ka por prabajing inya sa ka Delhi station na ka bunta ka khubor ha ka tin Hindi ka ban bot pat da ka khubor pareng ha ka por prashiteng. Kani kadai ka All India Radio Shillong sngaw bhaban up ya ki khubor na Delhi.